Kublai pi baro ki Silva official fans. Te hangning in page gini ki result jong kini ki candidates ki basha withheld. Re habong withheld day ba pi sha pandu. Re kumbangala de ban might pang hakato ka way ka video. Hakabangala de banong ba pi haban late ni shopo ka megpolice police kata kublai jong ka hapo Central Recruitment Board Mauro. Kini ki result of roll numbers of candidates will help. Ki roll numbers nga claim tho andai sa check hapo ka link lani sa check hapo ka website jong ka megpolice police hangto pin sa syam ya kini ki roll numbers yo se pidei ma pi mo ki bala thep ya kete ka kam handai pi ha ban le mi te kumbang ala de banong hapo news ngi ti hadin ba pila ada ban pe ya kini video yo se pi don hai itu i box gitu ki roll number jong pi don itu i box iba pi haban le mi shop office te nai pynslem ralut ki documents ki jong pi paro ki ba nagliang jong ka megpolice police kala de ban pentip yu pi ban le na du khamen shwa ralut borok khoi le chate bat kin sabatai yu pi bat kin sas le yu pi ya ka re-examination ka badi jong ka medicals lani police verification lani ka document verification mo te pihak ban le no apo nyo sing lem kumta pin sai sha pendukam no wala da pi de hok ban sha jiru kin sa pendu ipi na marble yole se kumbang ala de banong ba yole se kidon kijing bakla haka kerteng ki bakla ha ka documents ki jong pi bakla ha ka medical check up jong pi te la da pi ra lo dik to ki documents bro khoi pentikana bia te pin sa sha jit biang ru ya kata shong haka central recruitment board jong ka megpolice police te ngenchu ya pet hangne ka no ngut nakawi ka pus kidon mo te nakbentak ki an branch kidon arpu prangut ki bahab le ni hapo ka central recruitment board megpolice police mauro shillong mo le no wood kini ar prangut te kita ki roll numbers jong pi pet hapo ka list mo te check lomba ka official website megpolice.gov.in hang tu scroll down sha po du pin sayo I hang tu ha ka box hang tu kidon ki roll numbers hang tu mo kiba klem pen mi kerteng kemudian tang roll numbers kita kide ki roll numbers kiba pi haban le mi tengange bapila sotu ya kata te kebaar hang ne kide ki ambulance constable kidon kanungut live phone reungut ki mapi baro live phone reungut le no wood chete shapo central recruitment board megpolice police hapo mauro ra ki jingdon kam baro khoi thang te pin pin sabatai pi kun no ban le mo nang ta kabalai fireman ki don sangut ma phiru ki candidates ki ba don ye kini ki roll numbers ba pin ha ban le mi chete le no mo le no wat no pynslem nang ta ka ba saw driver fireman ki don laingut ma phiru ki driver fireman ki badon hato I box ba pi haban le mi ki roll number jong pi la da pi mi keteng pi don haito roll numbers ba pi haban le mi apo central recruitment board le no phiru yang ta fireman mechanic or mechanic way ini weru sngobha nai kinsting ramo wala da pi don tang mar weru pi haban le mi lem kumta pinsa sha cancel okay nang ta number ba henriu MPRO operators ki don ringut phiru ki MPRO operators ki ba don ha itu I box piro number jung pi ba don itu I box ba pi haban le mi le no ya ba don kam nai pynslem nang ta ka ba new signal BN operators hangneru don tang iwe phiru shim ingit kli ene ka kam namar ka de kam ko jung pi le no ban min le mi wut cha po ka central recruitment board nang ta kabapra driver constable hangni gidon sangot ki driver constable ru subhara igi jingdon kam ki kwat ki sla paro khot ki medical check up certificate jong phiru paro ra ka police verification ru ra paro khoi ra lut hang te ken sa check piang ya phi kin sa re exam biang ya phi mo ha bang re exam kumut ken sa pe thu biang ya phi tek phatek yo le se ki don ki jingdu na jing bakla hang no re hang no kin sa pun be mdere bale da komno mo wat wat so tu bakla ya kata
Te haba total lang ye kini ki parlok ki jongi ki candidates ki jongi ki ba haban le mi hangte hapo Central Recruitment Board Meghalaya Police ki don hadu prapo saungut mo te nakta kadang ong nadu menta ka singi hadin no pila de ban pejing ne video jonga le no pentip no shi ki parlok jong pio le se ki parlok jong piru ki don ha itu ibenta phone ya keren ya penbek lang ban ya le mi shate sha po Central Recruitment Board mo prap saungut kidon bro khoi te kermen ba ma phiru paro prap saungut pinsa shajit biang hadin ba ka Meghalaya Police lomba ka Central Recruitment Board kala dia biang ban re-examination paro ki documents ki jongpi paro ki jingdon kam jongpi kermen pinsa don hakalis kumbadon itu ki weki candidates ki pala dep mi kerte mo nanong ipi congratulation lupa ipiru wat namdu jingkermen penela ko ba kuno sip tikna be pinyo me piru ma te hangne ngala tho daga tin phareng te yole se kidon ki parlo ki ba umdas ngotu than ngam ong ba phim sotu yole se phim kot bor kumno ban smotu ya jing tho tingala superlong kot hangne ban ngala ngan translate ro ha tin kasi kumangala de ban batai phim nadu basdang jong ka video. These candidates are directed to appear in the Office of Central Recruitment Board, Meghalaya Police, Mauro, Shillong, with all their original documents within 7 days for further medical re-examination or police verification or document verification. Tingkat kamut bagi ni ki candidates barok khat mo ngaklem thok ki roll number nama karit palat ka waibut ke jonga tilada ki kwaro ngan sapni pi ki roll numbers kom kino kita ki roll numbers te sabu ik comments ki jong piru lada pi kwa ban te ki roll numbers te kumbang la ong pi lada pi check hapo kalis pin salam ki roll numbers ki kito baro ki candidates ki badon ni kito ki roll numbers ki haban lech office jong ka Central Recruitment Board jong ka Meghalaya Police hapo Mauro Shillong rengkat bat ki documents jong pi baro lani kita ki kot jing don kam jong pi baro mo ralang hapo newsngi te hapo newsngi pi haban lech ni chate lem kumta in kan sel no ya ka kerteng ke jong pi mo nangta nakabenta ban le ya ka re-examination ban pen tikena biang ban pen beit biang yo le sedon jing duna ko bangala de ban ong lani ban peitu biang ya ka police verification ban kumjuru ban peitu lani ban re-exam biang ya ki documents ki jongpi kata gade ki jing pen shine ne kliang jongka Meghalaya Police ya pi paro prap saungut haki pus beper ki bangala de ban pen tip lani ki bala de ban pen sau hang ni ba pi ha ban le ni shate tang katahi ki jing pen tip nak liang jonga be de ba kani suggestion ngon pi manam klet ban share like ban subscribe na komita ki wei pa de ki updates lani ki upcoming videos ha ka be de ba ki khobor lai kam lani ba ki wei pa de ki result jong ki khobor lai kam kublai shubo